Balei bunsien ki briew ki hap aga pop. Kata ka ki jingkli aga bang kwa ban kli fi ka ni ka sngi ka bamanta. Bunsien fi kwa ban yaat ban le bha la ne ba fin le hok aga jim ga jong fi. Henry kumnora fi poi sha jo ban le ya ga jo shi ga jo. Bat fi kum hap ha jo shi ha jo bat fi kum le biang ya ka ta ka pop ya ka ba isi. Kwa ban ngi fi ka ni ka sngi ka bamanta. Baga ni ka jikai kan ai jingerap ya fi nganget ya ka ba kumno bapin job ya ka pop but ya ka jingpen choi ka ba wan ha ka jim ka jong fi bona preng jong fi le se ha ka ni ka por ka ba manta film tip ya ka ktien ka jong blai le ne film da sngo thu ya ka ktien ka jong blai ne film pa da yo jing shai ya ka ktien ka jong blai renga kwa ba ngi fi tang ne ka wei ada film pat sngo thu ya ka ktien ka jong blai la da film pat champang ya ka ktien jong blai nga ai fi tang ne ka wei ka bot ba pin le kumno ba pin lat na ka pop. Let's say if you dang shoe sedang ban boat you try ne don apreng jong fi let's say ke ba shoe snow you kan ke khubor kan ke por kan menta pi don apreng ke jingele ba fi sakut sa haju shajo nge kwa ban hikai fi ne ke boat kumno ba fi pin lat na ka pop ka ha ka bible fi pe am ki don shibon ki nuksa andre ha kan ke sngi kan man ra i shibon ki nuksa mar ka por kam sha ingi habang ikran ke ting jong blay ne ke por ma ke khubor step ka kwa ban ai fi ka we example ba ka ta ka dei kanuksa ka bahatam ya ka bangi I kumno ba ubre ula ban lat na ka pop swaban poi sha ka tanga kwa ban puli ya ka ktien ka jong blay ka por na ka sam ya ka ba ktien ka jong blay ka ongum ni kani ka sam ka balai pu pra ka ne record ka ba khat ar ka ongum ni kitaru ki bawat ya ka gm jonga ki bu jingriem bat kita ki bawat ka jingpen sni ya nga ki kren ya ki ki basniu bat ki pun ya ki jishukor baro shisngi ringa kum uba kelut ngam yo snow bat nga kum ubam nang kren ubam ang ya la ka shintur hoi ken nga kum ubriu ubam yo snow ubat ubah ka shintur jong u umdan ka jingsneng kadai kata ka ktin ka jong blai ka pinkin mau ngi hang ne kaong ba kidon kita ki bawat ya ka jingem ka jong pi ya ka ba ki labu ru ya ka jingriam ka jingriam ban pen le pop ya fi ka jingriam ban te ban khom ya fi da ka bor jong ki jinglien basneo ba ka ktin ka jong blai ong ki don gitar ki bawat ya ka jingpen sneo ya fi ki kren ki eki ki basneo bar ki pun ni ka jishukor bor shisngi ki kren sneo ya fi knang ba pipin ngop ha ka pop ba pin ngop ha ka ki jinglien basneo bat ha ba ka shintur jong ki em ka kren bi tang da ka jishukor bor shisngi shisha ngi em ga ne ka perthai ba ki ta ki bor ki don ba ya ka ba men pen up ya pi ben riam ya pi pa ki don ki bor ki ba pen rem ya pi ro apa pi ya eglenti ki ba ba ki kran ki ktien ki syukor sudah namar ba ki bishni ya pi ba pi em ke gm ka ba hak ha ka ni ka sngi ka ba nang ya pi bala da pi persyang ban em kom ta ngai pin job ru na du man ta ka sngi ha ka kerteng u jisu kom ba ngi pi meneng an ai fi kan we nuksa ba kadon ko we nuksa ka ba crowd ka ta na ka ktien ka jong blai ba ka ta ka de ka nuksa jong we samla uneu samla udeu breu bala shale ben uneu samla udeu breu bala sha nyau ben uneu samla ya ga ba ulong utau bala asha isi bala sha le ben chi sha wat ha ki men ke jong ba kerteng ke jong udeu Joseph ba babel ge thu ingi bo Joseph la poi he ke yeng ke jong Potifar bar ula don ha ke yeng jong Potifar ngam tip kanos nem rekat tu kan nem ula shakri ha ke yeng ke jong Potifar kan mau gene ka wei ya Joseph ban poi nakata ka kerdan nakata ka thliu ban poi shakata ka jinglong sim ka shimpor kumba khatlai snem ngam tip ka no snem utrai ha ka yeng ke jong Potifar hanre utrai bha ka yeng ke jong Potifar utrai bha do kata kum umra ka yeng ke jong Potifar ba ka ne ka tanga ka jong Potifar ka de ibha palat eu namar ulong usamla u balong handsome ude u bastat u biang na dong sidong ka dor ka dar ka jong ka renyeng ka renyot ka jong na dong shadong tip top ba ude si sha u breu banang ban kren ude u breu banang ban burom bagani ka tengah ka jong Potifar ka pen up ya kata ka jingriam ya u ka kro yu malagasngi ka pen bit yu malagasngi ka kren ka ktien syukor ya u malagasngi ong kam lei la da me shong bat nga kam lei da me ha bat nga lei da me poi kha bat nga lei bagala poi ka por upet bi man la ka por upet nang ta bagala don ko ka por ba amdan mano ro hi eng ka ktien jublei ki thu ingi bagata ka por si sha ka la shim da ka bor da ka jubor ka la tan yu bau Joseph ha bau tip ye kata upet yap nang ta banda ula pet yap shisha ka babel ke tho
Bagani ka briew paka kadi ka briew ka basniu, ka briew ka bunsien, ka briew ka bersyukur, kale ayo ka kena kala yo Joseph bau ka kena bau wan ban bat bor ya ka. Ngihang ni bau Joseph ulat nagani ka pop klim, ulat nagani ka pop syukur. Tangka way bo ule kata kalong upet na kata ka briew. Aku abang ifi kani ka sngi menta. Lada pida na kejaka jo kejing penchoy na syong saang to pet yap nang to. Compare ayu bagi ki briew kin kran ifi. Kani ka briew ka kran snius nan ka kena snius nan ka kada accuse lani kada IKS te. Yo Joseph. Bawan man le kata hanre umsim lale kata hanre kala shu kran de ka tin syukur kala shu parep syukur kala shu parep yai Joseph. Bau Joseph ungat hakata kejing syashtam bala bread iu hapo habendi. Aku abang ifi kani ka sngi ka bamenta. If don ki perlok ki bi drugs pet na ki. Don ki briew ki buan penshoy ifi banle gano no basniu pet na ki wan nom syong bat ki. Don ki briew ki ong tungi nya di wan omong ba lelem ta sngi nom di ne wan nom le kiari ki ka ba shu pet be nyang ta. Tadeng ta la film tip ya ka tien ke jong blay la film tip ban le kum no ka ba ba ka long pet nang ta. Lada pide ka gentai briew via trailang gidon kita gibe trailang ki ong tungi ni di biar bhaba pet nang ta. Namar nagata nagaji di biar fi kloy versi di si we per ki umpo le ki ba per bat. Padeng ta makwa banong fi ka babel ka kren ka ta ka kang ya fi ba pindon bat ki briew ki ba pop. Namar lada pidon bat ki pin sa syariam pin sa pengop kadeng ta lada phiam nang ban le ga eru pet nang ta ka babel ka ong komni la nga puli ka ni ka por nagasam ka balai paway ka ktien ka jong blay ka ongom ni. Kadkot ka ba sao ka ong tolaw no yanga nagataka jar ya ka bola buri yanga na ba melong ka kut ba scam jonga. Hagi kti jome nga IT la ka mensim la siu spa nga atray me ublay ka jing shisha. Padeng tam la da fidan yo try ka jim ka jong fi la da fi shepting yo blay nga kwa ba fi tang ta pet nang tao. Lada pidan kata ka jing sharpen up and ublay I bore if he try on law ya kata ka jar ka balapen up ya fi pin pet nang ta mafinom ngat hang tal ni finom ngop hang ta ban ya yap lang ban ya sya bishar lang bat kita ki bom hok padeng ta ktin ka jong blay ka ong ba lada pia lang lang lani pidan ka jing slok lang bat kita ki ba pop ta fi poi lang syatai ba ktin ka jong blay ka ong kum ni naga sidi ka banang kong Shagi koren gal nong ba khatsan gini khot ka balai pulai ter ka ongum ni. Ka ong tuat sya ban syukur no ye pi ka jinga slok basni ka pun put plak ken ya ki akor ba bhala la fidan ka jinga slok bat kita ki basni katakan pun put plak ken ya kita ki akor ba bha jong fi. To fin na kindit ban riu hok bat wat le pop hi namar don ki ba klem jing tip syapang ublay kenang ya ka ban pen snole ran ye pi ngakren ya kani ken. Tadeng ta bunsien ki briew ki ngop aga pop namal bagi don bagi nong pop bagi ki haban le lang ya kata ka pop namal bagi pet na kata ka jaka ki kwa aban shu ya sengutanat lang bagi kita ban shu penhun lang ya kita bat deheng tangat lang ha ka pop. Tadeng ta kwa aban ong fi ha ka ba khadu apoy sya jing le ran. Long kom balong u Joseph fi sngo pitep bagadan ka jingma ya ka jim ka jong fi kadon ka jingma ya ka mensim ka jong fi la da fi don hang tam pet sya jingai. Adon ka kentai la se ka buan turi fi kadai ka kentai ka basniu kadai ka kentai ka ba tumuban penliat ya fi ka pop klem pet nang ta adon ki perlok ya fi ki batrawakiat pet nang ta adon ki batrawa drugs pet nang ta adon ki ong yang ili drive yang ini kit ki kentai pet nang ta kwa banong fi wan mong ngakhlain kum Samson di Samson nang liem sa pilai wanom snow tough nga kwa banong fi u Samson du syakri jong blay kan mau dang klem tadeng ta file film day ram da ni tang ai fi kana advice la da fi kwa ban lat naga pop fin lat naga ta jingriam pet se jingai wat num jan la da fi snow ba ka jing pin shoi ka wan pet nang ta compare you ba kita ki bre ki ong fi am dan ai ban kren holor kata si kwa ban duai na kam ta jong fi ni ka por ba fin yo e ka bor ban pet la se hapia trei lang Piam na ban kian ta ki breu nang kwa ban ong fi ya dei tang ha ka bai dei ba ka kam nai long personal than bat ki na ya jan than bat ki na ya kren than shibun ki ak re kren tang shpang ka kam la biang pet no adap ki kam pet no wat ju ya kren chu na lor ki ak halor ka ta da la wai office la wai ki jing trei wat ju yong yang li di sha li coffee le ba pet nang ta kwa ban ong fi tran ker khu fi ga ni ka sngi ga momenta ngin dwai
Try ni kapor man ay bor ni kon ki jome try. Bakin long baki briew ki start baki banot ban shim ye karai hang ta hi. Try baki sngo baki don ke jing penshoy baki sngo don kata ke jing pa kata ke jing riam kin pet nang ta. Ay bor ni kon ki jome kin im ke jing im ka bahok ke jing im ko paso bhai me ke jing im ko try ke ya ke kum ke tien ke jome ke jing im ko kon try ban long jing shai ban long ka melo. Try ke dwai ke ku ni kon ke jome. Man ay bor ki ni ke sngi. Itip bagani pertai dan shibon ki jing penshoy lapan up lupai ke jing riam na ka man ba na ka diang. Try ho man lao yaki na ke jing riam baro try kin sngo tho bagani ke jing riam kin pet nang ta. Bagani kon jime kin yo ke jing shai kin yo man sim ba khoi. Ba ka bor ko try banong ye ka pop. Ba ban personal bhai me ke try nga dwai nga ka khu wei na plane jofi ki ba ki long pa ki long me yi khna samla kin tation rang ada dwai pi. O bleun ai ka bor fi ka ba fin job agani ka sngi ba ki sngi ba nang wan. Shibon kain kita ki tengah jong protifar ki dan kan ke pertai ki nong penshoy ki nong riam ya pi hin renga nget na do man ta ke sngi pin light nang ta pin light na ke kti hallelujah jong kan ke pop kan ke sngi blain ka khoi fi nga dwai ha ka tenge jong jisu amen but amen try na ka khoi fi nga second do pat pet na ka pop wat nom ya kersum bat ka pop wat nom ya jelut bat ka pop yo long kumbalong u samson yo klem no kram try na ka khoi fi ngin second do pat kublai shibon amen.